Paralok, da kaba burom ïa phi, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Na ka liang jong nga, nga shu ai khublei ïa phi, ïa kito ki paralok ki jong nga kiba view, kiba dei ki viewers ki jong nga, kiba dei ki nongcomment ki jong nga. Te hynrei hapoh jong ka comment section nga shu ai khublei ïa ki. Nga ai khublei kyrpang eh na bynta kito kiba comment ïa nga da kaba kynnoh ba ki ong u bieit, lane kiba kren, kiba comment laiphew jait laiphew rukom, kiba kren khlem akor, kiba kren pynjah burom. Te hynrei ka jingkylli ka jong nga na phi ki paralok, nga ong ba hangno phi lap ba nga nga bieit, lane hangno phi lap ba nga nga dait ïa phi, lane nga pynwit ïa phi, lane nga wanrah kano kano ka kynrum kynram, ka jinghuri hura ha khmat jong phi. Kane ka dei kaei kaei kaba ha ka jingsngewthuh jong nga ka long beit kaba ka phi shu kren tang ban lait jynhaw. Namar phi i teng teng barabor ngi sngewtynnat ban kren ïa kiwei. Hynrei teng teng pat de bishar ïa lade, ka long ka man ïa lade, ka long ka man ïa kiwei. Hooid, ngan ym lah ban len lada nga nga bakla sha kaba palat, phi lah ban comment hangto lyngba ki comment ki jong phi, ban kren ba balei phi kren kumta kumta. Kata ka dei ka jingai jingmut. Hynrei don ki paralok ki jong nga kiba shu comment beit ba ong ba tymmen bieit kumta kumta. Ngan ïathuh ïa phi ko ki samla, nga ong ba ka daw kaba pynlong ïa nga ban kren ban mih shapoh social media, ka daw ka long kumno ban pynbit pynbiang ïa ki khun ki kti, kumno ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Te time pass namar bym don kam don jam, te ngam banse ban mih shakhmat ban kren ban leh ïa kine ki YouTube lane ki FB, Facebook. Kumno ban lah ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem, ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Kata ka dei ka jingmut ka jong nga kaba nga nga leh ïa kane ka social media. Kam dei ba ong ba ïoh lehse nga pynthut ïa phi, te hynrei lada nga pynthut ïa phi, sngewbha ïathuh ïa nga hapoh comment section ba nga kum kren bakla ïa phi. Namar nga ju kren barabor bad nga ju ong barabor, nga kren ïa kino kino ki briew kiba kynthoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka longrynïeng ka jong nga. Te na kata ka daw ko ki paralok, nga kyrpad lada ka tam ne ka duna ka jingkren ka jong nga, hynrei nga kyrpad ïa phi da ka akor ka burom ha khmat jong phi, ba phi phi ïohsngew da la ka jong ka shkor, nga ruh nga ïohi da la ki jong ki khmat. Khnang ba kan ym wanrah ka kynrum ka kynram, ka ïania ka ïaaw, lashai hadien habud, haba leit haba wan, ban ym peit mat ïong ïano re ïano, nga kyrpad ïa phi. Hooid don ki briew kiba dang heh ba dang san, kiba dang lung ka jingmut pyrkhat, hynrei ka jingkren ka jong ki, ka jingcomment jong ki, ki ïohsngew ba ka la dei lut ka jingkren jong ki. Hynrei nga shu kyntu ïa ka jaitbynriew. Ngam dei ba nga dom ïa phi, hynrei nga shu kyntu. Barabor ong ki tymmen, haba phi kren ïa kano kano ka khun, to kren da antad. Shuwa ban kren lane shuwa ban thoh, ngi donkam ban pyrkhat. Namar ïoh lehse ka dung kylla da ka mat ïong sha kiwei pat de ki para dkhot jong ka jaitbynriew. Te kane ka dei ka khubor kaba nga nga kwah ban pynsngew, ban kyntu ïa ka long ka man. Namar ngi ngi long briew man briew hapoh pyrthei, ngin ym ïoh da ka spah pyrthei kaba ngin tang shu ang ka ktien ngin ïoh noh. Ngi hap ban trei shitom, ngi hap ban leh shitom ïa kino kino ki kam kiba ngi ngi trei ha kano kano ka bynta. Te dei na kata ka daw kumba nga la kdew mynne ba nga nga kren hangne, nga leh ïa kane ka social media, FB lane YouTube channel, Instagram, ka jingleh ka jong nga beit kumno ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti. Te paralok, tang da kita ki kyntien nga tharai nga ngeit phi la sngewthuh. Te nga shu ai khublei ïa kyllum lang baroh khoit kito kiba comment ïa nga, la ka long kaba comment ha ka dur ka akor ka burom, lane kiba comment ha ka dur kaba ka sniew burom. Hynrei kam lei lei ïa kata, hynrei nga ai khublei lang ïa phi baroh arliang, ba U Blei u Nongbuh Nongthaw un plie ka lad ka lynti bad lyngba ka jingplie ka lad ka lynti U Blei un ym buh nongthaw, ngi kum ki khun bynriew ngi hap ban risk ïa ka kam bad ngi hap ban trei ïa ka kam, ïa kano kano ka kam ha kano kano ka bynta, khnang ba ngin lah ban kiew ka longbriew manbriew. Hynrei lada ngi mynta ngin shu lap miet tang ban kynthoh briew, ngi khlem trei ïa ka kam bad ngi khlem ïaid ïa ka kam shakhmat, da lei lei ko ki paralok nga ong nga, da lei lei ngin ym kiew. La phi trei kano kano ka kam, la ka long ka bylla byrmet, la ka long ka trei social media, la ka long ka trei kano kano bynta, kata ka dei ka jingtrei shitom hi barabor, ka ju kyntiew ïa ka longbriew manbriew ha baroh ki liang. Te tang da kine ki kyntien, wat nym thew, wat nym woh, wat nym dom, wat nym mong ïa kita kiei kiei ki jingkren ki jong nga, nga kyntu ïa baroh lang ba sngewbha ïa ngin ïatrei shitom, bad sngewbha ngin ïakren da ka akor ka burom, khnang ba kan kiew rasong ka akor ka burom ka jong phi ha ka longrynïeng ka jong phi, bad kumjuh ruh ha baroh ki liang. Tang da kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi, khublei, khublei shihajar nguh.